Halo parlok balai film yar khilang bak ngam ta shab film snap yani video balai film ong bak nga daka jing sam khi ya ro you try ya ro you try ya ro you try ti para bangat nga dap daka jing keman hani bak ada khi ya pi wei haba pet nga kwa bu fin I ka dur jong Jesus Christ ba uteng shan mo amar balai kum Kristan ka habang ide Kristan ba sha ka jing bahabri Jesus in I hanga di paro banget kat bang apet film da apet da jing samr khi apet da jing keman akwa fin keman fin mi nak tu jing kuslai dengan itu no fi ka topik ka bangan kuran ya film ta ka dai option da le bai ni snyu atau biang tarai di ka topik mentang ong fi ka dai kumno bau blai unjun ba ya ke jing duai jonga fi kani kalong ka badan kamba mene step parlok ani tu fi ngakhi man duai bau blai wahai ka jubab ya ka jing duai bangan penhi ya ka YouTube ta ka step dah kani kan ka bang keren fi manyarap ya fi makaman manyarap ya fi kaman ban long ka jing kurku dum ta jong fi iwai pi wai ngong dapat ba le sing empat ya kendo in sai kendo wai si kumno bau blai on jubab ya ka jing duai jong fi ki thot kot ba ngon fi ngan sai hapo ka to description sa ta hi ma fi bat ngan itu fi ke kani ka ba ngai I na ka Bible bau Jesus Christ u jubab ki jing duai jong ki brio ha bakile kumno but ki points ngong fi ki ba khanglat but ya ki jing duai jong fi ki banlet semnang na tho da sim se itu notebook da tho ngong fi but kan yarap fi la ni iPad ya ni video arsian lai sian ru blai nyo pan kerkhui fi te ka point ka baning kong ngong fi but ai bau blai jubab ya ki jing duai jong fi kadai ka pop shon kong pet ngani thu ifi apinapuli naka kitab Isaya kalau nong kabasan pakandai kong ban githat ban kong bat ba kong kumno kong baka kti jong try kalau ka bajrong dama kti jong try kong kamlong ka balingkat wong hakmi kti jong kamlong ka balingkat kat bangamla ban pen ifi khat ban kong rei ka khat ka ba kong rei namar ki pop jong fi kila sertap kat ba ngamyo ngau shu ya ki jing duai jong fi mdei bu blai u kong fi u jubab ki jing duai jong fi rei fi duai ya ki jing duai jong fi lengkap rengkat ba pop pimburam yu blai fi takada ko dan kam ba mong fi ba ha bangilet shu blai ngin kala ka ba mot sha kadin kong kalong ba haba fi duai sha bu blai untuk khu ya do no jong fi nak him step parlaman ong fi nga duai ong try sat khut ak snam igi pop jong try apply let's see gidan kino ki ba haka jinglong briu nga pensong si emi bi umen sim khu api duai ta un pa wa iki pop jong ni ong fi gidan ki pop ki badang sa ten ki pop kala mo fi kam man kala mo bu bleu pet bai ka tau pet ya ka do no jong fi ba kwa fi ba fin wan shi u da ka do no ban ba bo yo ban pan khu ya snam baka do nu jong fi habaka katap kom tuan ong fi blai tre menjubab dan rei haba fi play di pop ki ong pro pi pendam ret khmat jong u pendam ret namar ka jing play ki pop kalong kum ka jing pendam ret fi blai ong kum ong asngau ma isi ki ba sngau men rei ong ai ka jing ai ya kita ki ba sngau ret blai tep bangi beri dan ka pop Rengi sngau ret ne man sijan jong ban kala ka bomot ban plai ki ban yo ban sat khu jak snam jong bangin khat karpat yu anong fi te kabaar para banget ngan ong fi apoin kabaar kadai let show blai da ka jingat pi ublai unum jubab ya gi jing duai jong fi da pilet da ka jing artatin namar ublai uburam ya ka ktin anong fi uburam ya ka ktin ka bawla tho kidan ki biblical principles na kinongrem ka Bible ba kumno bangin duai ru nimla ban shu duai kulma klam na sngau thu ya ublai ni haban sngau thu ublai wa operate kumno ula ai ngi ka ktien ngong fi bangin puli te ka ktien jong ublai na city shi hebru wai thu kong ba amla ban pen sngau ba ya ublai klam ka jingat i teng ngi la chu ublai ni arfatien wa ublai un jubab ne ga jing duai jong nga alet da jing artatin na duai ngam dan gajingat rei udan nam dan hang niru ngimtep hin rei ngani thu fikat manganang kran na kani video ngangat bau bleu udan
Takadang makren fi the confidence. Mlay dah confidence jonga hari dikat dah confidence. Tin parang confidence. Lani hakaktin kasi ka jing slur ka banau blay. Ka jing scam banau blay. Akran ni fi ka jing scam bo fi snap ka ni video dan mensiap jong blay. Ngat mo dan ni ka jakar. Tengok fi aba filat shu blay. Pidi man laj ban wen no ka jing bam ngat jong fi. Namaru blay ong mla ban pensobha ya blay dah ka jing khlam ka jing ngat. Kadai yang tahu balet show blay bau let daka jingnet bau blay udan pat bau long pat bau ai nong yang tagi bayat you atau fiat you na am naduk kadok no kata ka poin ka baar kadai filet show blay daka jingnet bat fi dayat you orang fi dayat you dia kata kadai ka poin ka baar ka balai ngong haba filet show blay fi dai ban long persistent. Wi persistent hakitin parang persistent mapen kelah kasi ka poin balai kalau ma pide banlet ba pinda karpat pinda yam pinda karpat pinda manong fi ka akidan artli ki khat ki bible ka mangan pen i fi hamni kawai kadai ka tu ka kentai ka balet shaw nang bishar untau nang bishar ka tu khitin je ka tungan saai ki khat sibet wi jisu ya tu wang badan kawai kentai ka let shaw nang bishar tau nang bishar manong tu fi udai ubam tip balai bom tep blay bom ju salia sini ya nuru bom nget blay ru dari kan ka kentai ka riu kentai de lesi ka bom dan lok chu lesi ki le ben ki bri ka ju su ya tu ki le ben te kala chu tu nang bishar ka ong ba mai ban ai bishar hak dom ta ka kies janga lesi dan ki kies ki badan ki bri ki le ben ka te ong mai ban ai bishar hak nau tau nang bishar le mom patiau ule bom patiau ngonong fi salia ka keran you dai kata ka kentai ka long persistent ka yai lat ka pensatya u aba hadu tu nong bishar ong no wong ladang ngam bishar hak ka niru wat langam tip yo blai ngam salia ude briu ba mo briu bom tip blai bom salia ki briu ruang lada ho ngam salia ki briu ngam tip dai ka ni ka kentai ka wan siwan man pensatya nga ka wan siwan pan ka wan siwan dat ada mga so type de bombansing hab ai ka jing bisha yang tu Jesus Christ usim nuksa wang lada kani kentai kalet show tau nang bishar uba ngau fi uba ubam tip blay ubam tre ban pensobhai no re baka dat si dat kayo ya kata jing bishar hak tuang kat nutam ublay uba hak ba bishar hak kat nutam unum yo sngomo ya kita kiba yai perta miet mat sngi ya kertang jung tu penpang ni orang bang bingilat chu blay uding ide ba blay dah terang bang ni long sisa na mi ko asa na mi kata ka bang duai mi ko asa na mi kena terang na man yo jing kerku no blay na isu duai duai si minute jisu bi ko tai jing duai oi kata ka dai ka jing duai ka bau blay kwa pangin perlong persistent but apa ka hakani ka akan nuksa na ai fisa nuksa ka woi nuksa ka woi kalong kitu ki arngot ki matla abau Jesus Christ ulat ya mo jing ding ya to anong fi ulat tiu le no ya to ki idat arngot ki bamatla ki osno ki matla ki mi iru ki mi tu Jesus Christ ki osno wan Jesus Christ bile no ki perta yo Jesus Christ ki perta munuan syaki dikilap no gitu ki pat fi tuam pat ti ki nga ka matla ini matla pentut ihala itu ki pat ki snen ki berngam ni tu matla ki wat hala wat let cut you Jesus Christ ida hala nang tu nang ta ada rei kumno gitu ki matla kim salia itu pat ba ilem no ki pertae kat mau nang kat ma gitu ki pat ki nang snen ki pertae Jesus kun jong David yang Jesus Christ son of David ida hala ki kwa manyo ka jingker khu no David anau Jesus Christ nang ha tau Jesus Christ la yasno wong ka ka ba pikwa ena bangan le itu gi ong to pen pet ik mat jungi ba tau Jesus Christ la le tapi ka nuksa ka ni kalong bengi ban let da jingat mat ngi ban rathrang sisa ban yo kum ba kai rang thrang ki wa ba ngi ban thrang to para banget fi juduai na da kan ni jing duai filat jing duai fi talak na ka poin ka ba san nei ga dei ka poin ka ba sao to ka poin ka ba sao ka long ba marong fi what shap ting hi briu mi na ka jing long niam
mi na ka jinglong niam kan eu blei ngon ong fi tre ban jubab hi ai hai tu jinglong niam jong fi bo ni pi ka jinglong niam am pi set eu blei pi le ban set ka jinglong niam pi le ban set eu blei hapo i box blei de bapa ta dan akan niam blei tu fi le sin ni awak semua imu para le sin fi buat niam pi ong ka balang jonga tanghang ni hangan yo jing pen em ngai i bahai ti comment slip ngan keren nang niam kisadan ki bari a ngong musim baman wan semua nga keren ni daga jing i zudu di musim niam masih i bahai comment ni ki klik lagi beri tentang tanggal keren siapang kai kam tam sepet itu video babong kanu ka balang ba basisha ala keren do video kimi imin simbaman ong tu kita ilang ba jong gitu gibri ong ki tam gi ong tanghang ni ka balang gidi ban wanno dan ba ong dei ban wanno ka balang katolik dei dan wo ba ong ban wanno ka balang presbyterian ba sha dan wo ba ong ka 7D nganong pijat itu ong kia persiang ban bu yu blei hapo ka balang jong ki nong para wangan karena pi blei song aka niam lagi kom jong fi pe uji sukres om no ya to ka kan thai nong samaria wong pi duai hau ni ulum ma ti ndrei pi ong ba pi duai hau ni ulum ma uji sukres wong no wong nom tu wong blei ulang men siem ba blei yet ya kita gi breu gi ba mani yo blei hau men siem ba jing sha ong ar ma khlo niam mam sha ai thu pi so kulam niam nga asyat bos ko tangka ni kan niam jong ni bayo jing rong no tangka ni ka perfect cha ngai thu ngalong tam sha pi le bos ben om ju ba ai blei jing dubai jong nga nak perkat bia so sam khi ti pon rem sha ngalong long song shit niam ba wi ngar un cha long song shit niam de ong be adu mta gitu gi ba ilet jing sang lang bat ngam sha ma kidang sa kot tu kan niam ki sungo be batang kan niam jong ki kan let benang tang kata ka bau bleu iet tang kata kan niam ru kan pi ka balang dei manga ma fi no fi para banget ong dah jigir ki nga karan ni fi la on comments ni ru mino na jinglong niam fi bleu pet fi dei naka kanhon yu khamdan ga dan tang gawe ga balang kata ka dei ga map jong kures no kita ki balayo su spa dah senam jong kures bilang balak lut na kan niam pi tang dan ba pet nang ni ru ngong fi ublei la kwa man kerkhui fi la pasiau nong mi no ni tu jinglong niam de jing smo niam dre pi shat tien ni bri pan pitan jing dan ini mai jonga pa jonga ba yem ba sam jonga para jonga kin ngan le no no fi ngaru am parangan ni kong ai tu fi nga hadim bu blei pun pa ni mix nam na i tu jinglong niam ai ma fi na sakri sha ublei no fi ublei kot khu no fi tapat nga so thu ka mat jong kres ka de ka balang ka basisha no fi ti jingam pen kesan chu niam no fi pen kesan chu ka ai pen kesan tang uji kres ka pen kraw tang uji kres malek tang balang bau uji kres da bau uji kres ui ba fi mi nang ini jinglong niam no fi un kot khu no fi un pedan kam fi kin lingo ki ben no ai ti kumno kum ya yang ai fi nong kin lingo no mai tu tang ka theology pat pas ba pat puli ba ru ko nong ta pendan kam yu blei ko no ni ka video ba fi ngap entar ka tre fi no ko kia ki bon ki viewers no fi fi lingo abo blei no fi ungya ai jing long niam ko khu ba ya ki gi bri wong ktin jong blei ko ong ba kinuti ba ka ki nong tu kinya choi ma blei namar ba kimi ya jing long niam kim dan jing long niam ki suyet ba uji skres ki fly ki popมันคุยจากสนามจงน้องฟิวเบลย์เตรย์gitu ki title seiroน้องฟิวcareเบลย์ketin jong ble ko ong haktin parang ko ong I'm not respecter of persons fi kabomot nung taw ong ble ngam nyaw buram ngayo buriw buram ble ko ban tray bet la ka jong tray lamba jong no fi tray bet kat kum ka kamon jong bat ndai tang kamon jong pet gino gi buriw gi ba IT do no compare fi anong fi compare la phim pat nang bahag jing puliru man itu fi ni ka we ka jing plang ni dan ta we bu khana naram bara ya no fi phun changa ting ya phun ngong kot kai idan kam yu ba mo tu wong ngakwan kala bo ngong kala ni ka phun ni duai pa phla lu di pop e kala bo mot men ko ngap puli di kat ba ngasdang ban sim na ko kam ki apostol ar lai pu pra no fi abang sim tu ngong fi trem kala bo mot
wang kakta do mensim bahut wang to kala bomot ngan dua ini mi mensim baman ka luai ulen nyaru yam fi puli kat ba ron kong umnang ngan on fi ai semua fi me ban na fi ni video da comments ne di ma fi hakran ti anong fi puli ni ka kat ba anong fi umpat nang anong fi thlun ni ai hadi mong fi wat ju khuslai ra jing bam nang puli jong fi habo mensim bakhu trai fi mang spek dal adap ni pla kala mot bleun dalam fi pin puli digi kat nol nong su adin sisa nong fi adin arlai tayo nong si efun si ai mata tu pla le jalap la yo bor nong fi empat ya kendu hiru ule no mata u ya tuong mama wang na la siu tu pon pu snow ba ka voice jong ka bahe tu yong ngam tangal ala wan puli si pau ar pau nong si singi wang ba habang apuliru mensim jong blay mencuang am suthu stam tau nga suthu itu gi parsi bau Yesus Kristus ruang fi bla jubab boleh jing dua ngonong fi bla mi na jing long niap dekade kata ngonong fi bau blay un jubab bat ka ba khaddu ngonong fi kidang bun ki point sekarang kendet ne ka ba khaddu kalong ba pidi ban tip kum no ban pan kat kum kaman jong blay siti se jakap ong kum ni ong ba boleh kerkhui fi namar ba pipan ka bam dei tang pipan ka bam dei pipan ka ka ba dei tang sapang ka ba kanjado an fi film trang ban chakri Yesus Kristus kata ka dei ka jingmot apa boleh uang pimyo ki jing jubak namar you ask amiss uang tinjam bible paran uang pipan ka bam dei ta daw pimyo tang pipan ka banum pendan buram yo boleh fi rela rafi yet shai ka hima ki banan bat ya hak jong u nganong fi bat pi serang ban pen so bai blai ban em kata jing em ga ba khut ba trang sisa di hang ta u blai on sa jubab gi jing duai jong fika bat wang no bat kata jing trang jong do no jong firu aba fi pan kalong ban pendan buram yu blai hang ta sa ai gi jing pan jong fi nong ka ga ba fi dan kam ka persai u blai un ai nganong fi un ai ban ngak kadat fi para sakawai ga point ga ba khat do ngan ai wat ngau na kau ika poin bakadu kalong ba pidei bandan ka discipline ha prayer life ini kata ka jing renti ya ka jing em nyofi ka jing renti ngamut ngamut ong kumno ong ba pidei pidei aba ublei uburam ya katu ka ba filet banyak kendu yu filet le sedang step pi penlien bandang step ong blei uburam ya katu ka jing let yang fida pen karpang ya kapor ngong ha filet panduai dai banshu mo pim sut nyo ngong fi kapor ka dei bo blei usnahi upol uang tu siu spa kapor di fi penlien em ban duai ban lai ai ti por la sti kalong fa fiki lai sau baji penlien ni ti por ngong fi kam de ka rutin ngong fi u bleu pat ngangalap yal di kane ba habang ngelet haba men simbol upun kendu hi tentang pen ki hoi nganong kidan sisin lanu ki ba that palat bam yu kata ngam ong fi ndrei kapor ka ba man kapor fi biang ile ban let itu por la da men sim jong bleu pun ki fi lai baji ki no lai baji un sapan kendet met anong kan long hi bleu pun kendet ki fi dem ko si fi da let fi da pusan fi da nai bun ni ada tentang shu ngap tu ai do da ngap ki ai bo bleu la man keren fi un ai ki idea se fi ko ba menta kan ni video nga keren da ka dei bo bleu pasiaw na fi di da penlien ong da ka discipline bleu de men sim khum de ba le reroute de bleu ba along order kadang ka discipline penlien ngong fi dem ta ka buram jang blei ngong fi da tho notes da pet arsin lai sin kan en sa id khat kat ba nam ta ka buram jang blei nga da duai fi to duai nam ni try ji su gini ga ba snap ni ka video kan try ji su ba pet try kin da yo ka jing kar khu na mar try nga kren try lang ba ka revelation ne kata ka jing pen pau da men sim ba khu lang ba ka tin jong me ba nga kren da ka jingat da kata ka confidence try ji su da kata ka confidence ka bahami na ta ka jing so scam ka god confidence try bakani ka video kana kerku ya pi au para banget kana kerku ipi wai nga so kumbang nga dan i para kan thai para shangrang ni bat iba lam kami long kwa sai bada tatrang sai kan ke video kan ke bang keren nan taba fida yo ka jingker ku nga so kumba nga dan hajan jang fi ban ya keren lang le sing pat ya kendu ono blai u ko dakar ku fi nga duai da ka jingat tra ji su bang ban dakar ku hini para banget ki bapet da ka jingat tra ji su ha ka kertang jong Yesus Kristus ban Nazareth nang ban ta ka buram jang me ko Yesus Kristus bat he blai ku ba
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Di balai fi kita gi bampak subscribe dengan ni video. Fi supaya kamu subscribe. Subscribe nak sih. Pada I say itu notification button fi ni ibat. Fi numiskan giwe man gi video giba ngapan mi. Balai fi arahan man subscribe. Like ya kan video ru kenang ba let's see fi 4 lay alap bala banyalap ya gospel ada fi like itu kan video kan sapriang giwe. Kalau long gumma firu fi pen sapriang fi lay nang mentaka hima jong blay wat la ba fi 4 la el di menta. Shem i jingat step of faith. Balai fi ban like ni video. Balai fi ban take a step of faith na kata senjam jong jingat like da share si parlak manong fi. Share kini video da comment rong tu blay ker khu fi nong fi. Kan long ba fi alap berap ya kan ministry ru. Tina mentaka buram jong blay yaro try gini kendo 4 viewers